Say sen biang ngawan hani kapor ban ai kublay pi nado kilong kami kilong pa kikon samla haga kerteng patiang tam unang panem jongi utrai Jesu Christ bat hani kapor ngat sliang ngatrang ban ai kawai kijing ruai hapdeng jong pi baro dada pidon hakano kano kapor nga kerpat ipi ban ruai lang bat nga hani kapor bat kani kijing ruai bat kerteng jong ni kijing ruai kalong hakmi kijing bat kijing ele kani kijing ruai ka thau yangi bangim dai ban ngosi ngim dai ban kuslai bat ngim dai ban do jing kermen wat langi don hapdeng kijing pang jing stom Henry tungin pai show blay rengkat jing kit bakia kijongi bau blay un aibor un yarap yangi bat un pelat yangi nak ek jing pang jing stom ki badon hakamet kijongi bat ulong taw nang penkia yangi wat langi long kita ki jot berem Henry ino yangi tungin ruai kini kijing ruai hak mi kijing jing yale bawan jahat jing jongi hak mi kijing jot kijing pra kiram pai ying menta jing du jing kerman jing ngawar tatin latap lut hangi kibriu menta dan unang pengkya dan unang yada ubam ju thau ya ki jing duna wan shau Jesu piki bathat bat ki bakya ka jing ket un pen jam ya pi wan shau Jesu un pen khoi thao tham mai ya jing em trong pi sư ta là pi dan jing bang ni jing shi dom ba per thei kam la shu ban ya ra là tham siêu nghiêu ding ya pi ha ban ya waram kuslai waram ting là da peace ngô kumban ran no shadin ken mau ban pet shua sha u don unang pengkya don unang yada ubam ju thau ya ki jing duna wan shau Jesu piki bathat bat ki bakya ka jing ket un pen jam ya pi wan shau Jesu un pen khoi thao tham mai ya jing em trong pi sư ta ubadala di hi ubalut ya ki pop jongi da ka jing ngam snam jong u la pen kya ya ngi ubadala di hi ubalut ya ki pop jongi da ka jing ngam snam jong u la pen kya ya ngi nang yai up nang yai tay ha po jongi na du menta warum pen slam kadang biang por yo babi hadin tang ha u Jesu jing suk jing man pin sham ha jing em jong pi ta
Mang ha u chi su ching suk ching man pin sham ha ching em jong pi shirta เลยคุณครูน้ำตาพร้อมสงูอาเมน